khlem lah pynkhih ïa ka jersey number 10 ha ka Argentina national team. Ha kaba mynta sa shisien pat ha kane ka World Cup 2026 yn sa phong biang da u Lionel Messi. Ha kaba ka Argentina mynta ka la don sha ka ri America sha Kansas City ban pynkhreh na ka bynta kane ka World Cup 2026 bad ar tylli ki jingïalehkai paralok. Te ha kane ka video mynta to ngin ïa peit ïa ki jersey number kiba yn sa phong da ki rangïalehkai jong ka ri Argentina ha kane ka World Cup 2026. Ha kaba ki lai ngut ki rangap kol jong ka ri Argentina, kata u Juan Musso un sa phong da ka jersey number kaba nyngkong. Nangta u Geronimo Rulli un phong da ka jersey number kaba 12, katba u Emiliano Martinez un sa phong da ka jersey number kaba 23. Ki 26 ngut ki rangïalehkai jong ka ri Argentina kiban sa mih madan ha kane ka World Cup 2026 kiba don ruh ha kane ka squad list kin sa phong ïa kine ki jersey number mynta ha kane ka World Cup ki dei kine. Ka jersey kaba nyngkong un phong da u rangap kol u Juan Musso. Jersey number 2, Leonardo Balerdi. Jersey number 3, Nicolas Tagliafico. Jersey number 4, Gonzalo Montiel. Jersey number 5, Leandro Paredes. Jersey number 6, Lisandro Martinez. Jersey number 7, Rodrigo De Paul. Kaba 8, Valentino Barco. 9, Julian Alvarez. 10, Lionel Messi. 11, Giovanni Lo Celso. Jersey number 12 da u rangap kol Geronimo Rulli. Jersey number 13, Cristian Romero. 14, Exequiel Palacios. 15, Nicolas Gonzalez. 16, Thiago Almada. 17, Giuliano Simeone. 18, Nicolas Paz. 19, Nicolas Otamendi. 20, Alexis Mac Allister. 21, Josh Lopez. 22, Lautaro Martinez. 23 da u rangap kol Emiliano Martinez. 24, Enzo Fernandez. 25, Facundo Medina. 26, Nahuel Molina. Kine ki dei ki 26 ngut ki rangïalehkai jong ka ri Argentina ha ryngkat ki jersey number jong ki kiban sa phong ha kane ka World Cup 2026. Ha kaba ka Argentina ka don ruh ha ka Group J ha ryngkat ka Algeria, Austria bad ka Jordan. Khublei shibun.